Lapan kunno ya ka second annual youth Karbi Seminar jong snam arajar arbsau balapet balakmi da ka Karbi Catholic Youth Community Meghalaya kabalatif rukum ka KCYCM ya kabala pelong hapo ka snong plasha rong jari kabahap hapo ka parisumran ya kabala sedang nadu ka khatsau tarik balapan kut hennen kasngi ka khatsan tarik unailur arajar arbsau Hakane kasngi lawan ban Shim Bynta Shitrhem da ka jingrublay da ki Samla Karbi shenrang bat kentai na kelang ka jala Meghalaya hakabalawan ban kenyaya ka mas bakhoj da Father Robinson Teron ubade youth spiritual director jong kane ka kenhun nang ta Father Michael Khongan ubade parish priest na ka parishumdan bat sister Teresa Ronghang ibade youth directress jong ka KCYCM Hakane kasngiro kumjo lapan ko burom ya kinongket kam bathamai jong ka KCYCM jong ka samoy trekam jong usnam arajar arpsau hadu usnam arajar arpendru shushu lapan po penping haka cultural program daki jingshat bat ki jingroi Karbi hakane kasngi penkut ya ka second annual youth Karbi Seminar jong usnam arajar arpsau